Ka long shisha kaei kaei ka khubor kaba pynpang nud haduh katta katta ïa ka ïing ka sem, khamtam ïa ki khut ki kti bad ïa la u lok uba u ïeit thep mynsiem ïa ka. Ha kaba kawei na ki longkmie kaba la don la ki khun ki kti san ngut ka la shu phet jyndat noh na ki khlem tip na kano kano ka daw ruh. Haduh mynta ki khun ki kti, u lok, ka kmie jong ka ryngkat ki bahaïing bahasem ki ap khmih lynti ïa ka jingwan phai biang jong ka sha la ïing la sem. Ngi don ha ka lynti ban poi sha ka shnong Jali Them na Nongpoh kaba jngai ruh kumba 69 kilometer ïa na nongbah jong ka district ban poi sha kane ka shnong. Kane ka jingpoi jong ngi ka dei hadien ba u para jong kane ka longkmie kaba la phet jyndat na la ïing u la phone bad pyntip sha ka kynhun jong ngi ïa ka jingkwah jong u ryngkat bad ka ïing ka sem jong u ban pynpaw pyrthei bad pan ki jingïarap lyngba kane ka lad pathai ban lap ïa kane ka longkmie kaba la tip kyrteng ka Komphila K Sangma, 38 snem ka rta, kaba shong ba sah ha Jali Them, Ri Bhoi District. Ha kaba kane ka longkmie haduh mynta kam shym la poi ïing shuh. Bad ki bahaïing bahasem ruh kim shym la ïoh jingtip thikna satia shaei ba ka don mynta. Ha ka jingïoh ban sakhi jong ngi ïa ki khun, u kurim jong ka, ka kmie kaba la tymmen bad u hynmen jong ka, ngim lah shisha ban lung ka mynsiem ïa ki jingkhuslai ki jong ki. Bad ki ap khmih lynti beit kmang man la ka sngi ïa ka jingwan phai biang kane ka longkmie sha la ïing la sem ryngkat ban ïakynduh bad ki khun ki kti. Kane ka longkmie ka don san ngut ki khun, saw ngut kiba dei ki kynthei bad uwei u shynrang. Katno ka long kaba sngewmyllung ban peit ïa ki ïa ka jingkwah ïohi kmie jong ki. Ym shym la don kino kino ki jingïamai ïania ne ïashrut shi ïing shi sem, khamtam bad u lok. Hynrei ki ïa ïeit ki ïa thoiñ bha bad ka tip ruh la ka kamram kum ka longkmie ïa la ka ïing ka sem. Hynrei kaei kaba la pynlong ïa ka ban leh da kumne kim lah ban peiphang satia. Pynpaw u lok bad ki bahaïing jong ka da ka jingkhuslai bad jaw ki ummat. Kane ka jingphet jyndat jong ka na la ïing na la sem ka la don mynta kumba lai taïew tam eiei. U hynmen ba heh jong ka u ju leit wad kylleng kylleng ïa ka, u poi sha Garo sha Assam, hynrei ym ïoh khubor eiei satia haduh mynta. Kane ka jingjah jong ka ka dei ka sien kaba ar. Mynshuwa ka la phet teng hynrei hadien ba la lap ïa ka da ki pulit ha nongbah Shillong ka la wan phai noh. Hynrei hadien kane, kane ka longkmie ka la leh biang kumjuh, pynpaw biang ki bahaïing jong ka da ka jingsngewsih bad jaw ummat. Ban kham ïashai shuh shuh ïa kane ka jingjia, to ngin ïa sngap khyndiat ïa ka jingïathuh u para jong ka. Por ba i jah nyngkong i leit sumar ïa i nongpang ha Shillong. Te hadien kata i sa jah noh. Te ngi la wad ïa i hapoh Shillong, ngi leit wad te la phone ïa i ong i don hapoh Golf Link. Te hadien ngi leit wad hapoh Golf Link ruh ym lah ban ïoh, te ngi la ai FIR hapoh pulit. Te hadien katto katne sngi ngi la ïoh, te na ka liang pulit ki khot biang ïa ngi ban phah withdraw katto ka FIR jong ngi. Te hadien kata ngi la leit shapoh Shillong. Te la dep ka kam hangto, te ngi sa pynlum pynlang biang shi ïing shi sem hangne hapoh shnong. Te hadien hangto la dam kumba ar taïew eiei. Te i la sdang ban long biang ha kane ka dur, te i ong hana hangne hapoh ïing te ngan leit shaw ïa ka Aadhaar jong ka khun. Te hadien kata i leit shapoh Pyntarkhma. Te im hiar ïa hapoh Pyntarkhma, i leit direct shapoh Rani. Te na kata ka daw ngi ruh ngim lah shuh ban tip ka khubor ruh ngim ïoh namar ba im don mobile. Te kumta ngan na ka liang jong nga nga kwah ban kyrpad ïa phi ba phin ïarap lem. Namar ym don ba peit ïa ki khun ki kti mo. Pat la kata ruh ka kmie ruh la tymmen. Te ki khun ruh ki don san ngut, uwei shynrang. Ba heh kynthei la don 18 snem, kaba ar 16, te u shynrang ba lai 14 snem. Bad ka khun kynthei kaba rit ka long 12 snem, bad kaba rit duh ka long 10 snem. Tang kinda. Na ka liang jong phi, phi don jingsuba ei ba balei kane ka longkmie ka shu phet, lane ka shu ïehnoh jyndat ïa ka ïing ka sem? Na ka liang jong nga te nga tharai ba kane ka lah ban long ha kata ka dur ba ka leit wad tnga ne kumno, ïa kata nga ruh ngam lah ban da tip thikna, hynrei ka jingpyrkhat jong nga kan long beit kumta hi. Naduh mynno kane ka sien ba ar ka la jia, la dap katno taïew? Kumba lai taïew ei ka la dap. Ïa ka tarik te ngam lah ban tip thikna mo. Te ha kine ki sngi phi la ïoh jingtip ei long shaei ka don ne? Phi don em ka jingïoh jingtip? Ka jingïaphone ei ka don. em ka jingïaphone ruh ym don re. Te ka jingtip ruh ngim don, te ngi shu tharai ba ka don shapoh Assam hi. Ka don em pat jingpan jingïarap na phi na ka liang ki pulit ha kane ka sien ba ar? Na ka liang kumto kumba phi ong mynta ka don sha Assam, ka don em ka jingpyrshang jong phi ban wad jingtip jingïarap na ki pulit Assam? Nga la pyrshang ban leit shatei shapoh thanat Patharkhmah ruh, te na ka liang ka kur ruh ki la ong la maham ba nai ai FIR shuh ha kane ka sien kaba ar, te kumta nga la shu sangeh noh. Te nga la leit hi ban pyrshang kylli wad jingmut na ka liang jong ki pulit ruh. Kaei, khyndiat mo, phai biang shadien. Kaei kaba jia trai ha ka por kaba i jah nyngkong, hadien ba phi la ïoh ban ïakren ban ïakhana, i la wan la don ha ïing? Kaei ba jia hangta pat ba i jah? Kaei kaba la long? Ne ïoh don jingïadei bad no bad no ne kumno ne rukom? Ha ka por ba i jah ba ngi la ïoh, ngi la kylli bniah na ka liang jong ka kur baroh ar kur mo, ka kur jong ne shynrang bad ka kur jong ne kynthei, te ngi la kylli, ngi la ïakren bniah, te hadien kata ngi lap ba ka la phla hok ba ka la don da uwei pat u briew, ka la leit kynduh ïa uta. Te kane ka sien kaba ar pat de? Ha kane ka sien kaba ar pat te ngim lah ban tip ei ei. Tang ba ka jingtharai de ka lah ban long kumta hi. Kumba ka long te ki don em ki dak ki shin pat de shuwa ba in leit, in jah na ïing mo? Ka don em ka jingïaphone briew, ka jingïapynbeit kane katai, ki don jingtip shaphang kata? Don kiba tip, ka shait phone ïa uta u dkhar uba nabar. Te ka jingphet jong ka lane ka jingïoh jingdat jong ka, te nga tharai ka don em kata ka jingïabym ïasngewthuh jingmut hapdeng jingshisem khamtam bad u lok mo? Namar ba ka la shu ïehnoh kat san ngut khun, ka don kum kata? Ïa kata ngim lah ban tip mo, namar ha la ka jong ka ïing te nga la kylli ïa une u lok jong hynmen, te i ong bym don ei ei. Ïa nga ruh i ik, ïa nga ruh i burom. Kat shaba nga leit nga wan ruh i pynbiang ka um sait um sum, i burom bha, ka bam ka dik i ai bha. Te nga ruh ngam tip ba i don ka jingmut shalyndet, te ïa nga te i leh bha. Bad ym don hi ka jinghuri hura hapdeng jong ngi, ki ong ta. Ka jingpyntip jong phi ha shnong ha thaw, na ta ki bor shnong kine kita, phi la leh em kum kita pat rangbah shnong? Ïa kata ngan phla hok khmat jong phi, kam don. Ngam pat ai jingtip ïa u rangbah shnong ruh. Te em ka jingtip de la tip namar rangbah shnong? Ha shnong ha thaw ki la tip? O, ki la tip namar ka la jia kham slem. Ki la tip lut baroh shi shnong. Te long ba phi pynlong ka jingïawad eh? Hai. Phi la ïawad shnong? Ïawad. Ïawad. La katno sngi phi la ïawad? Ha ka sien kaba nyngkong te ngi la wad lai sngi. Te hadien kata ha ka sien kaba saw ngi la ïoh. Te ha kane kaba ar pat ngi wad tang shisien. Ngim don shuh. Namar ba ngim shym lap ïa ki dien ki dak te. Ban phone ruh ym don ba ïoh nambar phone. Ka rah mobile men kato, nongshwa ba kan phet ka rah mobile? Em, kam rah mobile. Kam rah mobile ra. Ban ïakynduh biang sa shisien ka don em kum kata pat ka mynsiem jong phi ka ong aïu ka? Ka mynsiem jong ngi te ngi don hi ka jingkyrmen de ban ïakynduh. Bad ngi kyrmen hi ba U Blei un ïarap hapdeng jong ngi. Wat la na ka liang ki baïing hasem, u lok bad ki khun, ki don ïa ka jingsuba ba ka lah ban phet bad uwei pat u briew ba la suba ba ka lah ban don shapoh Assam. Hynrei ki kyrpad ïa ka ba kan kren shi kyntien, te wan phai noh sha la ïing la sem. Ki kyrpad ruh ïa ki paidbah kiba peit ïa kane ka video kaba mynta ba lada phi lap ne ïohi ïa ka, sngewbha ban ai jingtip ne phone ha une u nombar 6099940206. Ban ïasngewthuh ruh kiwei pat ki jaitbynriew, u hynmen jong ka u la kren ha ka ktien Assamese, ka kmie ki khun jong ka ha ka ktien Garo. এতিয়া 1 মাহ হৈছে ঘৰৰ পৰা পলোৱা, কাইবা দেখা পালে খবৰ দিবি আমাৰ কাৰণে। আৰু ইমান বিচাৰিছে, লাগো নাপায়। কাইবা কাইবা দেখা পালে মৰম পাইখিনি খবৰ দিবি, নাম্বাৰখন চব দিব। ইটো নাম্বাৰখন চব দিছে। তাৰ কাৰণে এই নাম্বাৰখনত ফোন কৰি কিনি খবৰ দিবি আৰু। Te 18 ïa ni ka mynshaw ba na ken thung u duk ba wat plat china chingni nok tang wa hai kha jia nanga dong ja. Pynbia san thang sa shika thang mai ni ka man mai ni ka man ïa nga ha nga ka dei i ja. Uni ka man e ba phel china ne nga dei ïa ko mot mula. La ron ka parang ba saw ba nuk ken chemu de ïa ko nom ïa nombor kata watat pha china ne nga na shimang ko mot mula. Ang nama ni te ang na chemu. Anam ni pyngen. Mithil ïa ba barang. Chungi pha pang ba chungu ki ma ka bo ba barang ang ni ti ko ang ama na chum ta. Ïa pha kan na be mat no di ba phel china ba phel. Mat no di ba phel pha china ro ba barang na sung nam ni ke tak pau di. Mithil bia. Aga no bo ïa ro khali photo ni kau de ïa. Ai ri ba phi bo chi tong ba chnga pa no prang i tong gen chnga ba ken prang i tong ai nga na tong ki chi ba tong na man cha pe ba phi bo chi tong ba na sung. Khamang mai ba mkhang po. Ai ri ba phi bo na sung chi tong ba na chi cha ba ri ba phi bo aro mai ba chngi prang i tong a ko na mak ken i tong ken aro nang ko ba chnga ba nak na ska nang mung tong rum na ska. Chi tong pe ba bo ai saw saw ba ai ko nak ken chi mong de ai ko chingna ka nak pa bo ko bru na pa ko. Ka jingkyrpad jong nga ka long ba kino kino kiba peit ïa kane ka video ba kin ïarap lem ban ba kin sngew lem na ka bynta ka jingshem lanot ka jingshem pap ka jong ngi kum ki khun swet bym don ki nongpeit nongkhmih. Te kumta nga kyrpad kat kiba ïohi ïa kane ka video bad ni ïa kato ka briew kaba jah ba kin ai khubor ba kin phah ïa une u phone number jong ngi.